Jingpule na kashithi u Paulus pukhui shaki Kristen ha Galatia kalendong kabani kong kad katlai hado arpusau. Ngate pilayu sno ya kato kajingi thu shapang karukom in jonga menchwa ha kanyam jung. Pitem pangala yale jubor pan beng ya kabalang u Blei bat bangala persyang pan benjot yaka. Napdeng kipara kibala ringkat rta ngala kampau khmat mga ha kabarakhe ya kanyam jo da kajingshit hem pan kat kum ki dustur jogi kpat men jonga Henry Blei ulat ibet ban penkir pang yanga nadu ba ombat kha yanga ban lakhot yanga da kajing ai jo ula jiet ban pen pau yala ukhun hanga khnang bangan dut pen priang hapdeng ki gentle ya ka khubor babha shaphang ju mar kumta khlem da ya mer jimon na ki briu ne dalech Jerusalem panyakendu ya kito ki bala long apostle shwa yanga ngalalek bak sha Arabia nangta ngalawan pai hadin Damascus Laisnem hadien kata ngalalech Jerusalem banyo chingte nau Petros ban ngalasa badu khatsan si ngamshem yekendu ya kinu kiwei pat ki apostol latang ya u Jacob u para jong u try ngasmai hakmat u Blei pakata baro kaba ngalatho kalok thek kaba shisha hadien kata alalek rung sha kithan Syria ban Cilicia kipat drungen ukris kiba Judea kimpat ithu khmat yanga kilashu usngo pateng bauta uba laban ben yingi menchwa menta uyalap yagata kajinget kaba ula persyang ban penjat pat kumta kila yaro ya Blei na marjunga ktien jong utrai kasam shispa lai khandai katkot we hadu lai bat khat lai hadu khatsan a try mela yen pat mela ithu yanga metem lang shong ninga yeng me ithu ya ki jingpar khat chunga na jangai me bethu habanga yan ninga thya me tiplot ya ki jingle chunga mela thau ya kiten rai jing im jonga mela pendat lang yanga ha kakpo kakmi jonga ngayaro yame melong uba itrim ban uba phla ki ba phla sat ki kam jonge me ithu bha yanga me tiplon ya kalong rin yeng jonga nadu bala thau yanga habari nadu bala penwan dur yanga ha kakpo kakmi ka gospel katkum Lucas bukhut lenong kabashipo kadkhot laipu pra hadu safua kadba u Jisu udang le jinglen batla kisenran ulawan poi kawai kashnong bat kawai kakintei kaba kerteng kamartha kalapedang smubha yu halayi kaladan kapara kabakerteng kamaria kabal shong haki kijat utrai ban kabal shashkor ya gajinghi kai ju kamartha kalaling a ban kabun kam ha kabapin kre pin krum kumta kalawan ban kalaong ko kinran hato mem sunyo bakapara junga kala ino yanga marway bantay ya kikam kijam ong se bakan wan yarap lem yanga utrai ulaju bab yaka ko martha phihuslai but pishitom jingmut shaphang bun ki Henry tang kwai kabadon kam kamaria kaljit yaka babhatam ya kaba an shimno naka ka gospel jong utrai